Umintri katanat puli puthi ka sorkar jila ubala kemen rumbui ringkat ke jingsen ran ka MLA ka than ka kong Santa Mary Shla ha ka khatlai trik yayong ulahir jurib ya ka school Jalapet Bri Sutnga Government Lower Primary School khnang ban wengi ke jing e ki ba ki bor penya school bat ki khna school ki yakndu Hadien ka jingle jurib la penlong ya ka program lingkot haplau jong school ha ka jingadon lang ki nohikai kentup ka head teacher kong Diona Serti chairman ka school management committee malangki bare ki dikhat ka SMC ki khna school na lor ki wei ubala kemen rumbui ha ka jingalang ulapan pau ko jing sngongo ya baro ki bayadon benta kentup na duk ka MLA ki nohikai ki khna school ki dikhat ke SMC bat ki kimi ki kpa namar ka jing shania bat jing kershan jongki ha ka bapen klanya ka pule puthi da ka ba pha iki khon jongki shakati ka school ha ka ba ka enrollment ha ka nga school ka dei ka ba he tam ha barok ki school lower primary ha po ka jila ha ka ni ka sngi umintri ulapan bana ya ka jingara pisa ka balong sa pho lak tingka na ka benta ban te shu shu iki kamera class khnang ban pen byang ya ka jingdon kam kumbala pen pau dai ki dikhat ke SMC Shu shu ulapan bana baka Jalapet Upper Primary School kan sa yo ya ka jingarap ka bakat way lak tingka na ka benta ban te ka store kam kitchen Kakong Santa Mary Shla kalapan pau ko jing sngungu ikinohi kai jong katika school ki bala tri shitom kram sange ha ka kam hikai kabala yo e ka jing shania jong ki pat ba bat kabala kintiu ha ka jing don jing kina school kalapan kesan shu shu e ka jing don kam jong ko jing puli ha ki jaka nong kindong bat pen pau ba ka sorkar jila ka shimkya ban kintiu ya ka puli puthi ha ka leng ka jila Meghalaya bat pen benaru ya ka jingara pisa ka ba arpo lak tingka shaka school hapo ka district mineral foundation scheme DMF na ka benta ban shna ya ki kamera class